jingwan pandem no ilade bat IT mon so bhai ki tiarele a Manipur kanang kisdat ki pat ba ruking atiar kumba sapu arngut kilawan syakmat ban IT la ki jong ki tiarele mat ki we hakaleng ki santeli ki distrik jong ka jala haden ka jing peteng ki jingkan at arkan hunjat benriu nadu kalai terik uleber jong usnam arjara polai shibenta banwan ra bat penne eka jingsung layatu baki suloi kilawan ban IT ha Impal West bat is ka Churat Natpur ka Vishnupur bat ka Tamenglong ha kasni sa jan layatu uwe u officer pulin santeli ki tiar siat kan thopi arteli ki pistol henduteli ki grenade bat palat hanya pusanteli ki kali kilawan pendem ha Vishnupur district shipoteli ki suloi belasnada kiri hanyoteli ki popi belasnada ki breu bat ki kali market kilawan phaino ha ka jaka pulit jong ka kamai ha Tamenglong ulat ka jala u Ajay Kumar Bhala ha ka arpo terik u rempang ulakin tui ki kinhun ki bele thama ban IT lot ki tiarele ki balute na ki buar pahara bat ki we ki suloi ki balabat be anya po handu sngi ha ki hanyu sngi balala palat lai spa teli ki tiar sian ki la IT not da ki pat ba kam tam ha ki jaka ketem